Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Office of Deputy Commissioner ka East Castle District haka Arpunriu Tarik Julio Arajar Arpunriu ka Lapenmi ya ka Hukum ka Bathamai ban pensuk ya ka Pyntreikam halor ka Jingregister bat ka Jimpenbej ikikot ki Baide bat ka Jingkha bat Jingïap katkum kani ka Hukum baro ki Block Development Officer lani BDO hapo ka District Pyntreikam kum ki Executive Magistrate na ka banta ki kam Katkum ka Registration of Birth and Death Act 1969 but ka Meghalaya Registration of Birth and Death Rules 1999. Ki BDO kin pej bat penbej ki kam ki baide bat ka jing register ya ki Jingkha bat Jingïap ka jing penbej ya ki jing bakala ka jing pendam ka jing register hadien belaslam bat ki wei pat ki kam ki bahap hapo ka bor jengki. Namar kata baro kinong apply ki badon kam banle ya kini ki kam kin hap ban pha iki application shaka office jong video badek mi ya kathan bekisa khanang ba onla ban pen state ya ka jingpendep iki kam ka hukum kan Pyntreikam no mardor nadu balapan mi ya ka bat kan peteng ban Pyntreikam hadu dapen mi hukum thamai da ka bor badepej bat pharu ya kani ka hukum sekitan ba pher ba ki hap ban pentep pai ba bat Pyntreikam ya kani ka hukum Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya